Shubor nakaslem jong unongsan hima. Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivex Im hene kasi habaya kren makinong thokubor ha ka office trekam ulay thu banadu balapan mi ya ka jingpen bana bala khang yi ki kali ta yit yong katanat pulet kalapan long ya ka jingpet ngor ki kali ki bata yit yong hanong ba shilong ba ha ki kapsol ha ka ni ka jingpet perman jong ki pulet ha ka district ha ki ni ki kindiat banai katanat pulet kalayo ban bat kumba lai spa atam ki kali uba Vivex I mulai thu baki pulet kila dan kuna na kini ki kali hadu kumba arlak hendriu pusau hajar bat katanat kadang pet ngor ye ki kali ki ba pen khen ye ki kendon na kapor shakapor khamtam ha kapor jamni na kalyang USP ula kentu ye ki pat ba bakim dei ban penon kam ye ki yet yong kumba la de ban mana da ki bor jongkaan habaya dei ber ki kali ki babu ye ki lat bathaba uba Vivek ula kentu ye ki pat ba ban weng no bat ban om penon kam namar kakta bat penthut ye ki wei pat ki kali bat poiru hado ban yating kho kali habaya dei bat kitu ki arshaka ki ba paneer stat ki bam phong ki helmet ki ba yad nagalinti bam dei kababu jingma ye ki banya akali khamtami ki brio ki ba yad linti USP ulay thu bakatanat pulet kapet perman bha lingba ki CCTV hakeleng saudong balada kilap badyo I kum kini katanat kan sa shim ya kisin jam ko bating haringkat kakuna shu uba Vivek ulapen pau ya ka jingsno kumen ka bakraw baha kani ka Christmas bat New Year katanat pulit kalala ban pentray baha ha ka ba ka klemdon ka jingja accident ni kinu ki jingja ki basno si la ka de ha ki surok bat katanat pulit kalapen kop buromru ya ki pulit ki badan duty ha ka Christmas bat snap thamai ni ka dang mi to notification habade bekani ki jingta yed yang hadu kan no nagaleng jong katanat kala simkhia habade bekani ti nadu bakami itu notification nadu aku pratrek u bulan November hi nila penjari ka checking but hakani ka senjam nila detect malai spot like wait ki case ki pa nila penbank ki yed yang ti hangir ni la yo compound kuma arlak dropo sa hajar spot kan kata kadika fine kadika kuna ni la dan kini ki motor vehicles ki pa pendekam kini ki titit plus ti kadi kadang nya hi ni ka checking min siru dari kam jur kam min hi adin knash bu bije kadi ka checking keleng hi ni kentu pam ki pajba ma dan pim dei ban pendekam kini ki yet yong hi bakal mana lah ka ahli but hak cukup kuat kita kini reflect kita kini lights ki ba thaba ba tubla kata ru ya ka ya kan ka yang lagi nongnya hak ba kan ka reflection dengan light kala kata ka ba kala mi ki accident like hujan but kubon jimai ke jing ki di ya kata ru ni kita dan ka checking but kaleng hi check ni ka overspeeding tu kita ki cameras dalam smart city hi bala yo one but hi beliau hi overspeed hi memperkam ni helmet ne ki banyak lak hi teng hakpor ba block tu kia naka diang hi jaga banyak hi naka mon di kata ka mon ra ka jingmai yo bayan tiru ka wara jingmai ti banyak hi ti baik ka bo jingmai ki ba dan hasulak tu di ya kata ni la penklan cucu ika checking warna pak nang pi ba hakani report Christmas ba New Year ni kemudian ikanu no accident hi kemudian ikanu no jimat sa hi di kemudian hi kata ka kani ketika New Year pat ka ba sir ban kong hi ka kemudian ka duga jing ya ka jai ka dia show hi ka ya be ya di ba ya ka dia ngin simsho ki sinjam ki ba penwan ra show kata ka jing sngan surak lembah ka Shillong Traffic Police but hamni om tangka Shillong Traffic Police but kita nak pergi menirap ka Shillong Traffic dia ka Traffic Police kanang ban warna ka jingan ka jing sukut sim habaki brio kinya hi but in ensure ba ki brio kin follow hi mubut ini kin don kanang ba kan duna ka jing accident but duna ni jing accident ru kata ka
loss of lives ne ka jing yap ki bri ru kan tuna kata fatality rate ru ni ba kata ka thong jing in taus jam ka lomba kata ka fatality rate kan kat kiar no